Ka jingyaki jongki nongnya kali kamai hari boy district kalanang yai beteng na kawai kasngi sya kawai pat. Kalongpat ka jingjinjar na kabenta ki pajba nonglej nowan ki baju penun kam da ki kali kamai. Na kadaw jong ka jingbom don ki kali kamai ki pajba ki haban yai kejat habalej bawan bat habalej yo lejhat. Ka lum dai kla boy rembong local taxi association menta kasngi kala lum lang ya ki para nongnya kali kamai ban ya penlong ya ka jingya kendu ban nang ai shushu ya ka jingkersan ya ka jingya ki jong ki nongnya kali kamai hapo ka jela. Ha kaju kapor kila kenturu ya baro ki nongnya kali kamai bat ki badon ki kali shimet ban ya snok tilang na kabenta ka jingbha jong ka jela baro kawai. Na kaliang jong ki nongkit kam jong kane ka kenhun ki bakentup ya uba Millington Thaba ubadiu presiden nangta uba James Karshing ubadiu assistant secretary bat uba Everest Jerwa ubadiu finance secretary kila penpau ya kejing sokya halor ka jingkuman jong ki bor sorkar halor ka jingdawa jong ka kenhun ki nongnya kali kamai ki baju kumai man kasngi hapo ka jela. Na kaliang jong akumu assistant secretary jong ka local taxi association Bharembong na ay ka jingkersan bapura ya all Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle na kabenta kani ka jing yakhi persya ya ka sorkar halor ka jing pengkudor palatput ya ka mpriang kali adap ka jing sukya hadu kata-kata na kabenta kani ka jing kudor jong ka mpriang namar kan kata tang yangi ki kali kamai mereka kata ya baro ki badon ya ki kali nani ki ba pendon kam ya ki kali haba ki lej jinglej ne khamtam ya ki local taxi tourist sumu namar ba kajing kolong bangin pengkiu ya ka bai kali ru ke ka sorkar kamsya yangi bat ka don ru kajing kata ya kiduk kisuk namar ba ladangin pengkiu dore ka bai kali te lada nyim pengkiu dore ka bai kali ru ka don pat kata ka jing du nong yangi ki ba don kali lane yangi ki driver taksi khamtam ki bangi kamai ngi im jakbo kumno ban besai ki jong ki kun nadu ki bicycle nadu ki baibam kumta terter ni strike yagini kali kamai mut lada ka sorkar kam pediang ane kam patiawi kani ki jingkerpat pan penhar dor no ikum pediang ngi gelong ka jingkta ka bajur pha ka jingdu nong i khamtam khna school namar menta ki yai nda ki 4 kilometer nyau pra kilometer ane 10 kilometer sidang ki khna school ki bayat ne jong ki shnong te kumta ngi menta ba kila shong hayeng te kumba supen kema ba hakini ki snam baladab ni snam hajar arpau ka don gani ka lockdown namta ko bet khat khandai te menta ngi ba ki khna ru kila shong lockdown nak menta ka jing penkiu dor ka sorkar ya kani kam phnyang te kata kalong ka jing smukhia bat ngakarpat juru ya ka sorkar ba ka sorkar kan sngau ya ka jing uot bat ka jing karpat jongi ki pajba namar ba lada ka sorkar kampen sngau kumut manu budget bat manu bathung yaki bakin shong shuki ba kin long nong mi khmat bakin yo ikate shuki rei kidi ban sngau namar mangi pajba u budget bat bathung ba penlong yaki namar ha ki election ki wan ki mi ki ong ba ngin yeng na kamta ka jing motoy jong pajba ka jing yo nong jong pajba lara kalong hakani korkom kemut ba kasorka lani hinomi khmat jungi kisim ya kani ka kabu ba kin khnyot lani kin nyon ban yangi kirit kiria kibaduk kibasuk ngakot ngawer bat kum ka jing karpat kalong ba ya baro ki kali kamai nado ki sumu ki local taxi ki tourist ne khamtam yakini ki kali semet mo ki kali private ba kin bet lani kin day ban shim kabu kumha kini kipor rengi khot ni wer ya pi da ka jing e ngi kerpat ba pindon kata ka jing snok tilang nang ne shakman ngin nang shim kya shu ya ka ba ngin nom ra e ki kali jingi shakiyo ki han bat ke surok kilenti ki singkien kinang ban penwan dur bha bat pen itnat penrenti ya ka ba kum ka association he kala ban yalum bat ban ya perkhan bat meneng ngelayo visitation ngelayo ban ngelalap ba kibun kibashim kubu ya ka ba ki kamai leng ba kat bangi nyidang don hapdeng strike te kani kalong ka khubor na ka benta kita bat ngakar parut na ka benta kiwe pat ki kali ki ba yo ban mi syasurang ngakar pat bakin yarap yangi ban snok tilang kum hakini kapor
kedai kepor ke bakia yang ki driver bat ke bakia ro ya ki malik bat ki try kali ki bobok kali ban yo ban ngin ya kerpat ya ke sarkar nyebu ya kini kamat ke ba kraw na ke benta ke im ke jing im ke jongi na kamta ke kamai ke kaji ke jongi na kaliang jonga kumu presiden lokal taksi association lom dak club Harumbong ngakar paro ik par baro bara nang ni sekman kat bangim patyo ke jubab ke bobiang na ke sarkar ngin nang perking ya kene ka strike ke jongi bat ngin ya trei shitom hado ta kenang bangin yo ya kene ka so jong ka jingjob